Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nagabati CTV ni pediang YP Barok Syakimat Kimat Jonggani ke Janmit Sngi Yodo Kasan Tarik Nailar Arhajar Arpun Rio. Ini sedang lagi mat Khubor na ke Jylla. Usembut Menteri Rangba ke Jylla Ubadairu Chairman Jongga Regional Committee Nakbenta ke West Giant Hills District Uba Sniab Halang Dhar. Ula ong baga Meghalaya kelapun krek bani keren ya kawat ya penbek put ke Baar nrei menta ke Sorkar Meghalaya kadang up ya ke Sorkar Asam Bantung Yu Chairman Jongga Committee ke Jongga. Hagabaya day bat ka jingdawa Jongga Kasi Students Union banpen pramardor ya ke Temple balashna haga Office Trekam Jongga Central Bureau of Investigation bala aijaka da ketenat penroisor hamaudiang diang. Usembut Menteri Rangba ke Jylla Bakhmi ya ketenat penroisor uba sniau halang dhar. Ula ong bayakani ke kam lakmi da ke New Shillong Township Development Authority ban menta kidang khmi ya ki kendon trekam shwaban ajubab syakaki esi. Hagabaya daipat bat kamat kepala sa pongding kata ban penkenria ya ki brio ki basa ha harijan koloni tem yo molong usembut Menteri Rangba ke Jylla Bakhmi iktanat penroisor ubak snia halang dhar ula ong baga Sorkar Jylla kan salum jinyalang ya ki tenat trekam beper hagabakut jong uni ubnai Nailar banyathir sani bat labatha ya ki officer bakin pa ya ki kaipot shwaban lum ya ki jinyalang kentup ru ya ka kaipot na ka Sorkar bat na ka tenat defense kenang ban wat ya gilat gelenti ban weng ya ke jing bala sateng dakisnam ka skul ba North Eastern Hill University kala ajing menjur halor ke jing panjing bit jong Dr. DRL Nonglight bat u Dr. Bats Kemmer bo ban yakun ya ke election MP Shiteng Samoy National Parliamentary Constituency kapan salong Shen ya gajing ajing menjur lapdiang ha ka emergent meeting jongga Nehu Executive Council kaba prapupra bala penyai dau in charge Vice Chancellor Professor Sarosh Kanta Barik ka Sorkar Meghalaya kala ajing irap shiklor tingka Syaka Assam Chief Minister's Relief Fund ban kershan yaki lanot shlai ki balaya kendu jing hakum gani ka klipman Habasam, yagani ke Khubor hagransan social media X, Menteri Rangba ke Assam Himanta Biswa Sharma ulapun pau gajing sengungu, yau Menteri Rangba ke Meghalaya Konrad ke Sangma, bat ia kipat ba nong syong snong ke Jylla Meghalaya na ke benta ke jingnok senyang, bat ula ongru bakani ke jing sengungu kalong haga kerteng jong kipat ba ke Jylla Assam. Ka Office Commissioner for Persons with Disabilities ke bahaba pok tenat Social Welfare Jongga Sorkar Jylla daga jingye trailang bat ka Secretariat Administration Department bat ka Trestle Labs Private Limited Bengaluru kala pelong ia ka program pensngotu halor kapang Assistive Technology and Digital Accessibility for Government Employees but promoting an inclusive workplace for employees with visual impairment, hakabau advisor ke Sorkar Meghalaya nagatanat social welfare, uba polengdo, ula banjur ya ke jingdon kamban penlong ya ki jaka trei ki bakentup lang ya baro, ban penon kam hok ya ke information and communication technology ban pensuk bat penpoi ya jing syakri Sorkar bat ki jaka trei syaki brio ki badon jing duna haki di khotmat ka Meghalaya Schools Welfare Development Association Central Body kala kentu ya ke Sorkar bakam dei setia ban penia per ya ke jing siu ya ki nohikai school SSA ki bempat IT syaka Sorkar u President ka Association uba hamar bamut marbanyang ulaong ba ka seng ka sngo diau ba haduk menta 4 la setia bantung ya ginohikai ya kini ki school bala IT sya ka Sorkar bat ban yashai ya ka bor terikam jong kini ki school bat ban tip tikna ya kini ki school la kini ki school SSA ki hab agano ka kerdan namar ba ka jing temu jong ka Sorkar kalong ban don tangkawai ke management hakawai ka school
kinong khayi ha Majai Land Custom Station kila IT da jing tho ha ka office u subdivisional officer ka Sora Civil Subdivision ban pen pau ya ka jing persya halor ka jing keno ba ula khot jing yalang tang ya ki katto ka ni kinong khayi bat thau ru ya ka committee klem ka jing tip bat ka jing menjur lang jong kinong khayi Wei na kinong khayi ba jantar nong klau ula ong ba kum kinong khayi na kathan majai kisah ha ko umdum halor kani ke jingle jong SDO bat ongru ba kum kinong khayi kin persya be ya ke jing trikam jong ka committee bala thau do SDO namar ba la le klem da khot ka jing slok lang yeki Chief Engineer ka PHE ba RS Nongbri ula pensyai ba ka office jong u kam shim la shong klihti ha ka bayadei bat ka jing pelaj no ya ka bainong jong hinong tray master role ka bala sa teng ba Nongbri ula ong ba ka jing slam ban siu jong ka bainong ka juja ha kano ka tenat tray kam henre nakaliang jong ka office PHE ka jubur lenti ya ki kendon tray kam bat ong ru ba nang ne syakmat ka tenat PHE kan persyang kat bala ban siu testa manlau bna ya ka bainong jong ki master role kat kum ka jing ang no jong ka sarkar Kinongnya abad ki try kali ki baju kamai da ka bakit masi kila hiar sya bernihat ban pelait lut ya ki kali kit masi hadin bakila yo jing tip babon ki kali kila sya batang namar bakimpat siu ya ka bairung nrei la pelait patang ya ki kali ki baladap siu ya ka bairung Kinongnya abad ki try kali kila ong hadin bakila yo i ya ka Khubor baka kenhun kinong rep ka Hill Farmers Union kala yang persya ya kerukom lumpisa bat dawa badai ban pensange no ya kajing lumpisa ka babean henrei kinongnya bat kitrai kali gilakam ba kajing penbor ban siu ya ka bairung kadang beteng haduk mentah Sisngi hadin balami kajing keno na kaliang kinong yalam ka Hill Farmers Union kala yo ya kajing tip batikna ba ki don ki kali ki bakit ya ki merat bamdo syapo ka Jylla Meghalaya ki yo rung da ka basuk da ka pasyusiu pisa ya ka bairung na kaliang jong ki nong ri jingri ka tamri boy kila mi syahmat ban pen pau ya ka jing sngo kya halor ka ni ki nong rap kila keno ba ka jing yap klam ki jingri jingdop ka dei namar ka jing yo rung light lan jong ki mrat bamdo nabar ka Jylla namar ba ka jing bempek bha ya ka kot ka kya shwaban penya yo hapo ka Jylla Ka Federation of Khasi States kala lek bantit ik jing khang yeng jong ulat ka Jylla CH Vijaya Shankar ban kerpat ba un penbek ya ka jing bom sngap bat ka jing le kuman ka Executive Committee Balayalam da ka Voice of the People Party ha Khasi Hills Autonomous District Council halor ka jing dawa ban penskem bat ban ay ka sanat yos im bala debjet ka hima sora upa im marrem dors im kabala sateng menta daki benai unong yalam ka federation upa im laborious im ula kento ya ka district council ba ka jing menti ban penslam ya ka jing ay sanat yau pa im marrem dor kalong kum ka jing le palat put bat ula keno ru ba ka rukom le ba menta jong ka Khasi Hills Autonomous District Council la i kumba dei ka parliament bat ka legislative assembly bat bagani ka penpau ya ka jing le hangamai bat ka jing le bomsalia Kinong de madan kathan jail road badan hapo kashatri jongka new trap jail road street vendors association kila lek bania kendu yau sembut menteri rangba ubakmi ya tanat penroisar ubak snia balang dhar hadin baka Shillong municipal board kala kendang lut ya kinong de madan hakathan jail road bat penkenria syaka yau de lang bala pensna thamai hayo polo ka presiden jong seng ka kong Clarissa Sotun kala ong baka yau delang syapulu kala jengai sebab pelat na ka benta ki sau pesangut kinong de madan ki badon ha jail road bat lada ka municipal ka lek da ka bor kinong de madan ha ka lenti ya ikjat na jail road ru kin peni persya da ka kam ka National Health Mission jong ka Jylla Meghalaya kala penlong ya ka World Breastfeeding Week da ka jinyalang ka balalong hanong po Civil Hospital ban pensyai syakilong kemi badang khaklung baka bun na ka kemi kalong ka ba kongsan ya ki khlung hapo nriu benai bakin long ki ba syait baklan bat bahe basan
ya ka World Breastfeeding Week la pelai pai ba do Deputy Commissioner Garibhoi District u Dr. Abhishek Saini ubalong kum kongsam UMLA ka motion road constituency ubadairu menteri ke sarkar Jylla uba Methodius Dekhar ula pelai pai ba ya ka kali kit nong pang ban ajing syakri ya ki pai ba kathan umdang bat shalang ya ka ba on page bat kmi da ka Rilengam Traders Association Hagajing pelai pai ba ya ka kali ambulans la sakhilang dau SDPO ka motion road u Isaac Marak u sodar ka snong umdang pelun bat ki dikhot bat ki nongkit kam ka Rilengam Traders Association bat ki wei kawi ka skuti Yamaha Aerox ka badan yo number ML Not Sun X nyo rio sau R bala penieng ha plau yeng ha ka dong umjan maulai maudar baki shalong kala syatu ha ka step santarik Nailar arhajar arpsan na plau yeng Utrai jongganik skuti ula kerpat ya kino ki bayo i bakin pentip yo mobile number kandai nyo sau nyo nrio iwei ar nrio lani pranot iwei sau lai san iwei sau ar mentangnya pai syakimat khubor na kelengkeri nakadau ba ka jingken tho jongkaliang persya kala pentut ya ga 0 hour lahaban pensange no shwai ga dorbar Raja Sabha haga porsi tengsi war hapdeng jing maham jong chairman kat baki dekhot kila penpau ya ki mat bakentup ya ka rel bayat da ka hydrogen ka jing shai haga liang ga kot ka khia ka dor jong ki dawai ki bayaran kat bat ki dawai bala batha da ki doktor u shanknor jong ka Raja Sabha u CP Radhakrishnan ulama ham ya ki MP bakimbit ban hiar syapo ka tolong lani ban peni ya ki plakat bat hadin ba ula pensange no ya ki yeng dorbar haduk kapor arbaji no phais ni hapdeng ki jing perta jong ka liang persya kat bau Nitin Gadkari ula kren phang ke jing ja accident hasurok bat ula penkesan ya ke jinglong bat jing hikai jong ki nongnya kali Haswa ban lek chayeng dorbar. Menteri rang bado gari Narendra Modi ula penlong ye jingalang menstep bat ki lai penyungut ki MP ke BJP ban ye keren halor ke jing senchar ke but terekam jong ke parlimen ke jing ai jingmut jong ki constituency bat ke jing trelang jong ke seng hakapor jong ke monsoon session ke balas sedang nado ke arpo terik unaitung bat ke bankut hakakat lai terik mentau benai Kasorkar Bharatiya Janata Party jangka West Bengal kalau betak ya barok ke Menteri Jylla banyak kenduk ya ki MLA naman ki parti sisin citeo ban pediang ya ki jing tok halor ki jing jong ki constituency bat ban bot din ya ki kampen roy bat ki jing jong ki pai ba na ka benta ban penbek kam kloy Haga jing dap new snem jong jing penduk pendam no ya ka article lai new not Menteri rang bado kari Narendra Modi ula ong baga Jammu and Kashmir bat kaladak kai layo i ke jing Roy State ke bakrau ha ke jing tei ke puli puti ke kot ke kia ka kam sengjam bat ki jing elek kai naduk ke santarik benai Nailar arajar kat kendai kat bau dang pen scam biang ye ke jing kular jong ke sarkar ya ke Roy kapar bat ke jing pen Khubor ke badang yai beteng Ka Calcutta High Court kala kentai ban ai jingbit yau MP jongga TMC u Abhishek Banerjee baun let syabar gari ban Pak Sumar yakihmat bat la wengno ya ke jingkerpat jong u hadin ba ula kentai ban ya kendu ya ki riu syampang ka SSKM Hospital Kolkata kat baga Jylla kala kento baga jinglet jong u syabari ka la ban ketak ya ka jingtokit ki badang ya persyayo Menteri rang ba Jylla Assam Himanta Biswa Sharma ula ong baki kena ki besyak ta ha ka jing slay ki dei ki Jen Hope da ka bakedo ba ka jing slor bat ka jing kermen jong ki ka kham klang bania ka jing hapdeng ka jing kren sain Pyrthei halor ki jing khi bala yalam da ki samla persya ka sarkar pedeng Ke NGT kalalap ya ke jing kena badon ke jing wan tamput haki klau bat ki kam khai klem jing bit ki bayadai bat ka project roadway ha Jaipur da ka babata ya ke tenat forest department jong ka Rajasthan ban shimbiang ya ki jaka bala dakhol
ban le dak bateng ya ki head officer ki badon kti bat ban IT ya ka kaipot jong ka jingbo renti hapo artayo shwa ka jingbishar ka balabu sngi ha ka lifeway tarik un Nailar arajar apunre ki pulet jong ka Mumbai gila pelong ya ka jing toket lengba ka cyber halor ka way ka X post ka bakam bakila bandon ki jing thong bor jong ki leno ha Kylleng gari India khamtam hapdeng ka khandai bat khat pra tarik unai lar arajar arpunriu nre kila ong ba om shim la penti kana ya ka no ka jing ma ka batikna bat kila kentu ya ki brio ba kim dei ban pen priang ya ki jing tip ki bempat la ban pen shisha ki pulet jong anong ba Delhi kila kem ya khat wengut ki nong Bangladesh ki badon hagarta ka ba khat khandai hadu southwest nem hapo ka Operation Vista 1.0 namar ba kila sa palat ya ka double entry visa ka bala aila tang khat sansi haga shin rung shapo kari bat ka FRRO kala sedang ya jing toket ban pen paino yaki mentang ini pai syakimat Khubor nak lenggiri Pyrthei. U Donald Trump ulama ham bagi Iran kan syak tak teng lemda ke duriau Hormuz ke bala penon kam nak benta kumba arpo percent nak jingsalan umpniang haga Pyrthei kan plie biang shen dak bakam bagi jingye keren gidang yat wat hapadeng ke jingketai jongka Teheran bat ke jingye mer jingmut bakerpang jongka bat ke Oman halor ke jingsngan ke duriau ka United States Central Command lani ke bagi jikot lengkot daga CENTCOM kalau ong ba ke benta ba syathi jong ka Strait of Hormuz kadang play ha ka ba kisipai Amerika ke layarap ya palat shi hajar teli ki jhat kai ban yai lengba dak ba suk haki laibnai kat ba ke Washington kadang beteng ya ke jing kren bat ka Iran ban penyo biang pura ya ke jing yai lenti ba lai lut bat ban pensuk ya ke jingshan bat ka dor jong kimar ki mata u Benjamin Netanyahu la ong bagi sipai Israel ki dang sa ha Gaza tat hadu baka Hamas kan penduk pura ya ki tiarele daga bakentat ya kani ka draft ka pementa ka bala kershan daga US kat baka Hamas ka ong baka jing penduk tiarele ka syong ha ka jing sange tma ka pura ka jing mi no jong ka Israel bat ka jing ya chaprang ha ka bayadei bat ka jing tai biang Menteri Kambari jong ka Uzbekistan u Bakhtior Saidov ulaya kendu ya nong mikmat jong ka US u Sergio Gor ha New Delhi ban penklan ya ke jinya trelang ha pedeng ka Uzbekistan bat ke US ban penyar ya ke jinya trelang ha ka C5+1 bat ban ya kren ya ke jing ha ka than ha ka jo kapor ula penolong ru ya ke jinya kren bat u lampang ka Lok Sabha hagal yang ka Pulia Putih u Om Birla halor ka jingkentiu ya jingi trelang ha pedeng ka India bat Uzbekistan bat ka Konshore ka Iran kalau ong baka jingi keren bat ka Oman halor ka jingbu ya kilenti ya jhat ki basngan lembaga Strait of Hormuz ka ya chaprang bah kat baka US ka penpau ya ka jingkermen ban yo ya ka jingi te apo ka ki khendiat sngi ban penyo biang ya ka jinglet jingwan ka balai lut bat ban pelait ya ki spa tali ki jhat ki ba dangsa kut Home Affairs Commissioner jongka European Union u Magnus Brunner ulaong baka jing jong ki nongwan buai snong ha sueta kala ban penbet ha ka jan baro ki nongwan buai snong kila wan pai bat omdon uweru uba poi syaga doba Europe kat bau kentu ya ka European Union ban perkat ya ki jaka pen pai brio bat ka jing pen kre ya ki jaka ri tengen ki basngai ka US kalau weng no ya ka visa jong ka ambassador jong ka Brazil ka Maria Luisa Viotti hadien baga Brazil kalau kentaj ban ai visa ya ki arngut ki nong mikmat jong ka America bat kala penslam ban menjur ya nong mikmat jong ka Washington hapdeng ka jingkiu jong ka jing ha ka kam khai pateng bat ka jing kren kuntup ya ka jing bu khajna jong ka US hadu live new 0.1% halor ki mar ba shalan jong ka Brazil hak bayday bat kani ka Brazil kala penrem ya ka rai jong ka US ban wengno ya ka visa jong ka ambassador Maria Luisa Viotti namar bala pensyong nong rim hak jingkeno lamler
da ka baya da ya ka jingkata jongka ban pediang ya arngut ki he jongka US kum ka jingya da persya ya ka jingwan tuklar ha ka election bat ong baka Washington kala pen ken ya ka rukam senchar da ka ba pen bena ya unong mi khmat jongka shwaban panjing menjur da ka ba tikna ka South Korea kala thmu ban bu thong ha ki bnai per jong news nem na ka benta ban yo biang ye jing senchar traikam opcon na ka US la ban long shwa ha usnem arjar apundai lani arjar laipo da ka ba pendon kam ya ka ulchi freedom shield ka ban salong shen ban bishar bnia ya ka jinglong balakhre kat bagadang penya syakmat ru ya ki jingtmu ban shna omduna ya ki lightly ki submarine ba penon kam daki bor nuclear shwa ban kut usnem arajar laipo tu kilong kimat kublai. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.